Kanya sedang nak kerja mana jing ubelai, buat syah begini aja perang, kanya pasyu kerja tuai. Ubelai buku pa jengi ubah bening, ya ingo ya me putrai biyit, ya me khot jengi penyadan kumni ni kaya yang kebekentang jang me ni kena opai sengi, jadi sengi ke bekrau, ke sengi ke bah melapan kerpang, melapan kentang ru bangin, perlu dikepur ke jengi kaban mani ya me. Ya ingo putrai badi ke sengi melapha, uslap, labak jang jengkur ku putrai bagi la tuai putrai biyit. Deng jong kemarian kaba rang terkhong ya ingo misa skor jing tuai ke jongi bat kumni bagiwan menyeseng lang kaban mani ya me ni tuai ke alam ke jong men simu khuj nadu pasdang adu buai jong ke por bagi ai bikin pendep ko try ke long ni kong nak beta ba krau ko den burom ya kerteng ke badan por jong me bat bakat long ke jing kurhu yangi iwe pa iwe namar ngipan yikine baro Hagar tengah jung try, buna buna bayi jung Yesus Kristus. Amen. Kejerwai ke basaus pa laipho. Kejerwai ke basaus pa laipho. Saus pa kuwe di hibat di kebarim. Bad hadin jong ni jerwai, sekhot di Mr. Hemon Mitri Bamon. Binyalam habapuli nak tiang jong belai, bad hakajing duai. Na id yame atrai donbor umau nongrim kakut bakor kasti kereng kajing penem nganri hame banyo lajim kajing ruai ka basaus pa laipho saus pa huwe hibat ya kabarim Ngait yami atrai don bor umau nong rim kakut bakor kasti kareng kajing penim ngan rihami banyo Yami ngaker patrai tusan na jenjar barotingan lan kinong shun ki batap kimla banjob yang abami yasha Jing yap yang akiker Kiksha jing jen jarki lenter Titang syukur batsya ublay Uwan ban kring lajur kashlay Laken lengka perthay Bukhi bubi darleb ublay Tingalas ngan haying jong mi kajutang bom jukut kane Yami ngawan ay ngu ablay hapudeng kirius new birthday maker shan hiyang batad latlot laswai bat mingasyan
Haswab ni le chublei jing duai ngan puli katu kan ni nakatin jong blei nak bengila ban sem naka kitab sam ka becispan riu kalau nok becispan riu kat khot ba nokong ado bersal bat menjuru ngila ban sem naka citi upol apstol cakinong pesos kalau nok besan kat khot ka ba nokong bat ka baat ki kenten ki ba kumne to yero ya utrai to ingu yu utrai na ba ulong ba bha namar ka jing isne jong u kayene junom u e u bala ban yathu ye ki jingle badon bor ki jong utrai le ne pin i ya ka jing yero jong u baro suk kita ki basumar ya ka jing bichar bat u bale ya ka hok khala ka singi to ko mau ya nga utrai da ka ta ka jing isne ka beme judon ya la ki briu a to wan i ya nga ba ka jing pen im jong me to long phi namar kata kinong bot ya ublei kum ki khun ba it bat to phin yaj ya ka jing it kum ba ukrisru ula it ye phi bat lai ti no ya la de na kam ta jongi kum ka jing ai ngo bat ka jing kinya ha ublei ya ka ban long ka jing iu bat ka bi blei no ta brum tu tong dem chung tu vai kokpa jingi bahabna se sen pat akani no phai sngi ni wan kiu kani ke jing ka khoj ke jing ka tang ka chong me ni nai ngu ban chkri me ba kum ju atrai nga duai me nakabata ki jing bakla ki pop ki jing duna ki jing bumpit bumbiang ki jing im ka jongi ka baman ka sngi ni sai pa sosi ime aku blei atrai nga ko pat ime bin sobha ban ma ban khoj ni ka snam ka koridor ka jong me atrai hani ka por nga duai me na bata kinong charai jong ka balang ka jongi na du ki pastor ki ban san ra ba balang atrai chu isin e me ban ai ki ka jikot ka jikhia khnam ki la ban pentulung ni ka kam ka jong me bakin la ban penyat ni ka kam ban pkrau ka gospel ka im ka jong me atrai nga duai me na bata ki khun jong ka balang ka jongi don na peding jong ki bab thiapang yo le se don ki bab thia apostal haying isne me atrai to sopai da sankti blei ka jong me khnam kin yo ban wan ka ni ka jing ka sem ha ni ka jing ka tang ka jong me ba kum ju atrai nga duai me na ban ta ki tu ki briu ki bala sakma ki bala jangai na ka ni ka jing ka ba khoj ka tang ka jong me a ko trai nga duai me man sobha ban sneng ban krau ban pen i ki ban kren ni ki atrai khnam kin la ban wan ban kiu ka ni ka jing ka ba khoj ka jong me atrai nga duai me na mata ki kami son jong ka balang isne me atrai khnam balang kan ya ban pen kan la ban pen ya ya ki son ki badon ka leng ka pathe ka leng ki jaka atrai nga duai me na mata ki tu ki briu ki bompat itu ya ka kerteng ka jong me ki bompat ya sneu ya ka nam ya ka buram ka krau ka jong me kham tam ki badon saudong hagane jing ka pantang ka jong me keren me atrai tu pau me ya ka jing khlain bor ka jong me atrai su atrai stang ka tu kan ni por ngaduai na matau chkri uban ai uban sam ya ka gospel ga ba im ka jong me pan kan tang me ut ko khu me u ik e ga ban mi na sentor jong i kan long ka ban ai jimun toy ngi bat ka ban bit ban biang yang ngilang borok khoj atrai nga buti ya ka jing chkri ka ban sa hak sang ti blei ka jong me atrai nga pan ki ne ka ting jong me try su la kata amen ki prabangai bi kini lang jimpil na ha jaseng ngantain lawa gini jaseng inyo nong pulis dang badwai Mrs. Selvinora Nongrum Nongkran Mrs. Aporlingdo ha jaseng samla person bijan mit inyo nong pulis dang badwai Miss Arasika Wardri indan ke jaseng ke program teaching on revival nong IG hikai Reverend GS Umwi ha English service please bizar por sau shiteng janmi inyo nongkran Reverend Sam Kupar Swear
La syai kasi ka arbu sau tere ka la si ublay ki program jaseng yeng pon rush teng jan miet ki long kumni. Dong mi ngi kan long ha yeng jong Dr. Mrs. Pioneer Rani kan toj pok ti nong kren temen musan ki shadap. Dong sep ngi kan long ha yeng Mr. Finely Pariat kan toj nong Shiliang nong kren temen musan BS Karpuri. Dong shatay kan long ha yeng Mrs. Redis Mary Lingdok Marbanyang kan toj umpling nong kren temen musan AD Nengnong. Hak arpun retrik April ije seng miet balang apun rish teng jan miet in yo subject pedeng jong kuota ka ktien ke jingim. Tenat subject ki ktien utrai ki long ki ktien ki bakhuj kum ke rupa bala perang ha Islam ha kendo bala pen khuj nyu sin. Shonorim jiroi sam lenong khat ar khot ke bandrio. Nong pulis lang bat duai Mr. Rishan lang Kharkongor nong kren Mr. S Marbanyang rang ba balang. Haka arpu kendai 3 April sisa jan ije sing duai ko pon rish teng jan me ni nong pulis dang bat duai kong ibala bet nong room. Lai po 3 April si ublay program pelong ni new gym step kena ije sing kena abi nong kren Mrs. Smartiful Umwi. Kendai sabsan men step ije sing school pen pau nam da baro ki kedan kata nadu cradle roll hadu kedan rang ba kelas persang bat kelas record. Jaseng sermon worship jemin singi nyo nong pulisang matduai Mr. DM Paganteng Jingruai Kerpang Mr. Badap Main Riwan nong kren Mr. E Lingdo rang ba balang. Kum shibenta naga jingrakhi Christian Home Sunday kapan long ha new trik umi arja apulai kabalang galapen baik bekandon ki visit cheki long yeng jong ki prabangai be jongi nadu ka arpu sau trik April kita lasai singi kapan kut adu ka new trik nai mi ki pastor teman basan bagi rang ba bagi long kumi balajiet kin le visit cheki yeng kat ki bangila da ka bangi ngai bagi jes lok ki ba nyin yo kat kum jingdan kam halai long yeng kinang tei ye jinge tei jinge e ha ka balang kum shipara utrai bat ban san ru ke jinge jing shampang kristan bat jingshit ham ban e ban chakri ublay ba ban ye kit ya ba e kam balang kini ki group kin sapen baik bat kilong yeng ya ka sngi bat por bakin wan visit ji ai ba kerpang bing layo priang kan ka tayo kilong kumne woi pra bangai ai sum bhas ka general fund juga balang ka balang bai wai yeng ka baningkong lai pho jar tingka ublai un kurkhu ye pra bangai bi ye ba ai ni ji ai ba kerpang ba ru ba duai na ka benta ka kam ka chau kat gum ka program ngidon ka special number Imsalam ku parsang pliang bah hajuk ku por ngin pediang yi jing aingo pat hadien kata kerpat yi teman pesan M Alia banduai bu blai pengatang yi jing aingo.
blay buk pa jungi bah beneng. Sa sisien ngidam hik selajat ki bakhut ki bakentang ki jong metrai. Banai ngu me bamelong blay jongi. Bat try jongi. Banai ngu me atrai bame alam ingi iwe pi iwe. Ngin wan kius kan ki jing bakhut bat bakentang ki jong me. Hakan ikapor ngin yo ban mani ban syakri ban penan buram yo me. Ngai nguru ya me atrai na menta kani kesung beneng belong komni atrai kan rat. Abangi dadon kam sisya Islam. Bad me metep iki jing dan kam ki jongi. Bad me pha yu ni ulap pa jing kerku. Ngai ngu ya me bamelong tang ma me blei jongi. Ngai ngu ya me nam ta ki jing kerku bobun setap bo me the ki jing em ki jongi. Ngai long komni komni long de ki jing ai ba ki jing isne ki jong me. Bad ni don ru ki met ki ba koi ki ba khia komni ba penla ingi bin ki ke yeng ke jong me ru. Ki de ki jing kerku ki jong me sudah. Try kan rat. Hakan ni kapor atrai kan rat. Ni ki jing kerku ki jong me atrai kan rat ni wan ra iki ni ki jing ken show ki jong ni atrai kan rat. Ban no sya khapla ki jong me atrai kan rat. Try kan rat kerku ya baro ki kti ki ban no atrai kan rat sya ka jing ai ngu ka jong me atrai kan rat. Try me bi i ki do nut, me bi i ki jing mut ki jong ni, me bi i ki jing perkhat ki jong ni, me bi i ki mensim ki jong ni try kan rat. Try ngin ong ayu ya me try kan rat tang ban mat na me try kan rat ki jing bakla ki lai ki let ki jong ni baro. Bad haka juga por atrai kan rat man kerpat ya me ba man kerku yengi atrai kan rat. Bad kerku ru iki ni ki jing ai ngu atrai pen khoj pen kentang ye ki bikin nong pebet pen penon kam nam taka kam ga ba khoj ga kentang ga jong me. Sngoi ki ni ki jing kerpat ki jong ni. Tapi kini baro ngi pa na teng try bu nong pen indri Jesus Christ menta pada doa la kerta. Amen. Shwa bing yang sa skor ya tien ke jong play and khot ya praise worship jong ka balang bakan yalam yangi ya jirwai pen rem bat mkhre yangi bing priang ya tien ke jong play praise worship. Hello, check. Kajingai ngu shu blay. Bakum ni pat nilala man pen poi lang yangi. Hani kapor. Ban syakri ban mani ban yaro yo hani kapor. Kajingai ngu shu blay limba kani kasi ka bola ai yangi. Ringkat wat ulap ba jingkerku. Hapadeng kajing shit. Tingin simatalang kajing rai kabong nyaw laki jingkerku. Jer yaki baro kajing ruai ka ba san spa khat nyo bat san spa khandai na ka barim. Jing em jong pila pen ki eryong jingger men la du baro kata la long nyo la ki jingger ku jer ya ki baro ayu blale du blai ti pensa yaki baro nyo jingker ku bu blayla ben yo nyo jingker ku jer yaki baro ay
Syaki bakar hai kaspa Gin mau bukres ulaku larkam pun sya Nyo laki jing ke kubas pakam wanra Kanong hap neng long bat yu try klem ka Nyo jing ke ku jer yaki baro Nyo jing ke ku bu playla ben yo Nyo jing ke ku jer yaki baro Ayub lale du play di pensa lingon Kum tahap deng ki jing e laren ni krau Wadu jing kermen budan utrai nong thao Nyo laki jing ker ku butrai u ben pai Jing shan pen yo hadu ba jing len kan wai Yo jing ker ku jer yaki baro Yo jing ker ku bu playla ben yo Yo jing ker ku jer yaki baro Ayub lale du play di pensa lingon Impetang kejurai basau spa prapusa Hakari itenan bau sen syar utrai ngan let boy on da jing let lawan da jing ai pela ban nung pen em ngan long ngan don pan sngat ni em bangan pong sisien sementar kot beningkong hakari itenan bau sen syar utrai ngan let boy on da jing trei lawan da jing ai pela bat nong pen em ngan long ngan don pan snyat ni em bangan pong ngan don pan snyat ni em ngan don pan snyat ni em bala pen data krol ba pernah on da jing trei la wai ha ying shong ne ngan boy don ne em kapan snyat ba pernah kat pa jing im lang sa ngan syakri ya utrai kimen sim na jing jon ban pen pai ban kaburom na u hakasni ka bakrau da kiktin jem no tam on pen pau ngan don pan sngat ni em ngan don pan sngat ni em bala pen data klor ba pernah on da jing let la wai ha ying shong ne
onda ya ungan shem ban ai ti ki pai la ba kordon jing soka takari kanang bang nang janai ban kapan snyat burom ba pernai ngandon pan snyat ni em ngandon pan snyat ni em bala pen da klor ba pernai onda jing let la wai haying shong ne ngan poi don ni em kapan sian ba pernah ngandon pan sian ngandon pan sian ni em ngandon pan sian ni em bala penda da klor ba pernah onda jing let la wai haying shong ne ngan poi don ni em kapan sian ba pernah don ni em kapan sian ba pernah nam ta brom play smash Pastor better on kata ni kapor pastor skor ki parang sarai ki khat komti balang bat ki parang may biit kat ki bala menyedon hani ki jeseng hani ki no phai singi ai ko beli phi hagar teng jung trai bu na pane biit jung Jesus Christ ki yemenem ta singi kham tuna riu le si bubon maka jik muthut ko jong uslap ne kum to kim la su wan shakhi ko jong play ten ding yeton umni ban mani ban shakri yo ban sha skor ye ktien ke bayem ktien budan bor ko jong hak program ibadi ban yeng hagani ka jaka hani ko ban sami ko bor ni play dei reverend bibi wan khar Andrei ilai kendo ia ke jing accident habe nya ya ke skuti te kumta yemla ban wan ban shimenta namai haban sumar ya kejat ke jui ke bade ke di sitom tengi buble on pin khia I ni ke di sitom ti ni met balang baldep ni le kran kumno onde program ti la penbet bangan yeng ban sam ya khubor na khti jo play ha ni kano phai singi bat ka khubor ka ba ngakwa ban sam pedeng jong phi subject jong ka long ban rehem biang ya ka jing yej ya play ban rehem biang ya ka jing yej ya play ya ka balban song no rem na ka gospel ku Marcos kal nong ka ba khatar ka khot ka ba lai pho hab deng jong kani ka jinglong jingban jong ka por pat ki ei ki baja ha kani ka pathe ngasngo ba kani khubor ka long ka ba don kam tedeng ji kren tentang perano lam palang ba bang ikren I khubor ka jing kren ka jungi ka dei yangi ki ba it ban kiu shakayeng ka jong play ki ba be smart ban wan ba shit ba kriat ba slap ni habarang Rem don super ka we ka jaka lat ta ni ka pulpit ban kren ni ka jong play
ho ka live streaming ka dang don ngai kan long ka jing kar khui ki tu ki ba pet na yeng ki sem ki jong ki ru ngaji berkhat ba ka bor ka bari ka ba penlong ye ki briu ba kan le ye ki kam ki ba khrau le ban pen mi ye ki ba khrau la long ka painting ka ba khrau la ka long le se ka film ka ba khrau la ka long ka jing put jing tem ka jing ruai ka music ka ba khrau la ni ki jing te ki ba khrau architecture la ni ki jing tho ki ba khrau ka bor ka bari ka de hakrin pareng ka passion bakata ka de subject ka bang ko abang ka passion ngala persyang banwat ki kentien ki ba kentien khasi ka bade ban translate ya kentien passion syaktin khasi ngapan ma pangamla ban syam kentien ka biang namar ka passion kamut ka jing ka barhem ka jing ka ba umla ba matai ka jing ka ba nadu ka donut lani ka jing snow shirham ya ka no ka ba ngile kata ka de ka passion kia ka jing im nan ka no ka ba ngila ban le bangin sohun ya kata ka bangi ngile limda ngi le ya ka da kata ka jing ke ba shirham da ka jing shirham da ka passion kani ka passion kani ka jing kani ka ba ai bor ya ka jing im ka bangi im man ka sngi bad klem maka ke boro kimla ban long wong wi no thok stan wong badai kani ka jing raham ka jing ya ka jing im ka barham ka passion is ka jing im bapon long yu brio ba won snot ban khie na kabatia ru ha ka pon stet na maru song thu bodan ka ege ka ba ko san ka ba pen khi ya ka man sim jong u ba nei e menta ka sngi lada kam don kum kata ka jing sno shirham ka jing su na do ya ka jing im ka ba blei ula ai ka jing im ka long belem ka long dal ni ka long boring kam don jing mut haba batai ya ka jing sha ka jong jisu ka de pna ha ka kentin theology ni ong ki passion narratives nadu kum tu ka jing ja ha ka per get semani ka jing duai ka jong jisu ha du ka ding pna ya ki tu ki jing ja ki ba tho ki sau gospel ha ka kentin theology ni ong passion narratives ni ki jing kren ki jing tho ki bede phang ka passion ta ka jing ka bashir hem namar begitu baro ki baja ha katu kasni nadu ka mit ka ba uji sudwai ke semeni hadu ka jiap lo di puna ka di ke jing pau ye ke jing ka bamla ban batai ke jing ka bamla ban tho ka bo ong upo la histis ke pasas manu bala ban tho ya ka jing jrong ya ka jing jeliu ya ka lenter ya ka penkyang jong ka jing ka jong blai omla so ban tho ya ni ka jing but you know ki ba perkhat theology haba ki ba kentien iu ka badlong kelum ban kan je pangani ki jing sha ka jong Swiss ki penukam dak kentien passion kadai ni ka jing shirham ka jing ka passion ka penlong yak sipai bagi keloi ban tur syaprang na ka banta ka ri ka jing ka chat ham ya ka jong ka ri ban yak hun nam ta ri ban IT ban pha ila ka jong ji imna ka banta jong ka ri kadai ni ka jing shirham ka jing ka shirham ka penlong ya gitu kibrio yaki scientist bakin penut sibun kapor mit la bat sngi ban wat ban syame ke dawai ke ban ko ya kanu
ka jingpang kadai ka passion ka it ka bashrem ka barham ka bandu ka donut ka ba penlong ya nu unong ya mare thong no ile sports ba unlong unong ile sport uba khrau ubala ban yo ka khusnam ka khrau ubala ban bri record ki baldon lupa ha kani ka persai kadai kata bang parang kadai ka driving force kaba nyap kabai penlong yo bre buun jam buun tur war habdang ki jinge ru nama badan ka passion ka di syadham ha ka donut ko jong na ka benta kata ka bole sir bu nong tho ulawan hau jisu bulak li marcos khaar lai pho kanu kolong hukum ka bakong san naki baro ujisu la jubab men it ru yu try bo blay jong me daka donut baro badaka mansim jong me baro badaka jingmut jong me baro badaka bor jong me baro kani kan ka hukum ka ba kong san ka jubab ba jong Jesus Christ men it yo blay andre om tang ba it ban it daka donut baro kadang san ki boong ki penukam dak kini kerja itu nak donut kemud ka passion nang ta dak mensim boro dak jingmut boro dak bor boro ngano batai ni khot tabang isu khu ya ka jingmut ku dang ta kemud dak jinglong jim bar we klem teng ka shu ban i ya uble namar balai bu bali ula ich wa ong uyone ska sti ke ban kong jo u kolong balai bu bali ula ich wa the passion of Christ jing ik jo uble hakaba pau Jesus Christ kadawa yang iru bangin it yo blay da ka donut bro da ka mansim bro da ka bor bro da ka jing bro kata ka de ka passion but kani ka de ka blay udah trang udah kwa shisha na ka banta ka jing im jongi but na ka banta jongi ki bangit ka jing kerstan jongi kan long kabelan oi kajim kerstan jingi kan long kamdan jingmut kamdan jing thau lada ngimdan ka jing i yo ble daka donut boro daka mansim boro daka jingmut boro daka bo boro ka passionate love ka jilong passion yo ble ngipuli kolosai la hulai ko ong kat ka baphile to train na do ka mansim kum bahu try but haki beriu kanu ka bangile ha kajing dei berkakam ko bah kajim ko bala kasungi ne haki dei bersyakri yo ble kanu ka bangile ngiri bele na do ka mensim kemud la kampan yar so tang kajing dei beru ble ban i jun rai ya kanu ka bangile ru kadai bandon kata ka passion kamut ka bami na do ka tanut ko bami na do ka mensim kumbang ong hakalam perang mene hakani bersai ke bangi im kumbang ong na hakini kat banami kisi bani kipor kor kumbang hat kolong bakolong kabadai bangin long passionate bangin pen pau ya kejigi sirham ngam daki ai baro ki betan bersai han light no tang yo bele light no tang ya kaniam kejongi light no tang sepang kajinget bakaje deh jongi badu ble nomor ki ong kamlong kabade ha kani berthai ke bang im kamlong politically correct dara bur tin pareng bangin pen pau than bangidan ka passion bano ka jing it ke barham ya uble ya kiwei pat la ban pau ngala ban pau ke jing it ke barham jonga ya ka sports kalau belong ki eat football ne ki eat cricket ki bahaba ki pet ya sports ya ka no ka team ka ba ki support kamut kita support meda batman siam kin halakin cricket hadu ban setendang ru nomor baki support ya kata ka baki surham kisui ka team ka jongki all the job tu ki kenti ki shot kemen la daremru
yamrem namar bakadan ka passion ia kata katim lanik kidan kibaran ka passion ya ka politics o ki bayam ki bakamen ki baganti ki bahala ki baperta klemtip kanjalam senuru tang bakadan ka jingrem ia kata kaba ki suit kata kaba ki krishan den rei manu balon ka passion na kam tayu ble o ban yam nam ta jung ble ban kenti ban kemen ban shat nam ta jung ble ban pertai ka ble hadu ban serendang ban kemen ban pen iya ka passion namar ba hakani bar sei bagim tentang kadang gini siap tiang bal dapan pau than ki beri bilang oh tu imat ula tu imat lani ka tu imat ka adon jing duna adon jing short hendak ki wayar ni takada ble si ble siapang jong ble siapang jong ble lani oh tu ula siap hem than ulong fanatik bat na ta dau ni kham so su bat pen i bangidan ka jing sor hem siem ndaki wei ki badan saudang ki baja ka jing ki wei ki ba ngalau kun i ya ka jing i ya ka jing sor hem ya just not handre om yau ble om yau ble bat teng ka wat hapara balang ki ong mangi ki balang presiden ki dei ki ba mo ki ba sunat ban mani bicara sang khop tong gilong disiplin ba ban rakhti ru ngi so ba yo ki ba bang sule ran nang ta ban kham ba lo haleluya ru kam ju khami nak tu ngi bro ya ro yu tra ba khami tu ngi kiwe ki ong kum ta la post ri bible hadin ke bible ada riu ngi la kham pher dan ngi la ngim da lok op tait chu ngi la kham khi henre wala ka taru ngi tadang ji la mar bala la san kum ta ngi siap ting ba pen i bangidan ka passion ka jing sirahem yau ble wat habai dan tang para mengi hang niru nai kren endalami le syabar na kisah kunro jong ka yeng mani dai pa kadang ngai bahaba ujisu pen pa ho ne sakita jon pa no bar saw yo khubor sya balang Ephesus ya ro ka balang Ephesus kren ka jing bah ka do jing Asia ka balang ka basa sitom tang bau ong ngadon kani ka wei henry ngadon kani persya ya pa ba phala ino ya ka jing i ka baningkong phala ino ya ka jing i ka baningkong ka jing i ka baningkong ka jing i ya ubelai ka jing i ka ba u kristan udon haka tu kapor ka bu ya shem bu ubelai u ya shem bu Yesu katu ka jing i ka badon ka barhem ka basu i ju ka bam undan sebelum lo Yesu phala ino e katu lalong kristan naslam lalong melen la ino ya katu ka jing i umatia sabu habu tho ya ni ka ju ka hukum wong kani kan kolong hukum ke bandingkong bat ke bakhrau bakat kata kolong ban it ya ulai dah ka donut dah ka mensim dah ka jingmut dah ka bobro la ino ya kata ka jing it ngai ba wat mentaru da ulai upet sak perthai kristan uji su undang penun kami ini hiju ikentin badong bagi babun ki kristan kila ino ia ka jing it ka baningkong kani ka jing it ka bangedi bandon yo ble kani kamdei ka bala ban suwan bet balong kristan kaladon bet ha ka jing im jongi hanre ka dek e ka bangi hab banjit ka bangi hab banda tresitom ngi hab banda penmelien man ka sengi ban it kamdei ke bala sudan lupa kebangi hab banda bersang semat namar balai badan sibun ki wei pat ki ba pentut ki ba distract ki ba penken riak lagi nak kata ka jing it yau balai kata ka passion ka jing raham ban it ya ublai nangait bahaka balang ke jongi don sibun kiba it yau blai kireu temen kiba it yau blai kiba syarham yau blai
kila long kristan da ki paus nem taba kata ka jing i kanang rahem ya uble kani ka jing i kam don just no e bar ka karta kam don just no e bar ka jing long ka jing man ka jing start ka jing tip ka jongi hanre ka dei bet ka jing i kidon ki bala i bat ki bakji ka rahem kita long passionate ban dwai ban mani ban wai ban yaro ya uble hanre ki don pat ka bakana ya kisngi kani ka ji kanang sting kanang hiar kanang duna habakren sepanji benengkong ngalong ba katukopor kaboong uwe no the miracle of the moment kapor kebapi dang ye shembo jitu kala belum ngalakha kan em kristan tabang ye shem biang pa jisu ngaklah pemut ngai IT jim jisu oh dan kajing kemen kabokrau dan kajing rahem hak mensiam ban i yau belai ban syakri yau nomor belai la thau thomai ya kajing im jonga kitu kajing te jikong bosutan la khom ya kitu bro la bathat lut ngrasuti kena balamap ya ki pop ki jonga ngasong thu menta bangadon hakrenti syaka jing im bam cukut nata da tu di kapor ka ba kar kadang kita kemen ka excitement ban syakri you blay ban ki you ban it you da katanut baro andre na yai kisni bigi por kanang sting kanang hair bat kanang tuna ka e kadaw ngakwa baginya page lengkot ni south likimat ban kong gade kajing im bat kajing syakri kabarno siliang lada bu dan pareng kemut kamdan ka balance kamdan kajing biang jing tho jong kajing im kani kala balong badan na pedeng jongi kibal ainut ya kajing im ke jongi na kabanta ban syakri ban le ya kabha kidon pat ki basu song di klem leye pi ban su syakri basu tre ban ainut klem dan so ka balance jong kajing im ki wek ki tuntai basno ba kajing im kan poi kapor bakawan kajing thai kawan kajing jerem kawan ka burn out ko ong pareng bakata kajing jerem kala banja no ne kala ban long bangim julai engim dan katakan kala dan lupangi kajing thai ka bangim bang banle kanu kanuru nak benta jong blay nam ta kajing im hang ta ko ta kajing jerem kala yap lupa ha kajing im ngidon kam ban syakri ngidon kam ban trei ngidon kamru ban dan kapor ban songthat ban jathat nama kita kidei ke ba uji suhi udalong nuksa nala ka jong kajing im trei but u songthat habo trei u ailut ya ka bor jong ya ka mensim ju nakabenta kamisan ko boleh ulah payu habari ke ban song thai usong khanang ban numdu mensim habadeng jong kajing syakri nama kata orang dan kibriu kiba tray kiba syakri kiba ailut ai si ai kemensim banyak rap kemensim banyak trelang kemensim ban syakri kemensim kabas bun namar bangidon kini syarham bat kini ke boleh usopa ke boleh usna tangba lada ngi syakri kum ta daga disut daga syarham ru kabdan kapor kaba ngin pensuki de ngin song thai de kalaja kum tai babun ki syakri jong boleh kalaja kum ta baru David kalaja kumta badu Moses kalaja kumta badu Elijah kapor kabing su ba mla su Moses ong kapor ngala thaj ini gibriu ngala thaj ku tram ngala thaj ini gibriu
ngam sula syakri su ya kini gibreu il jawang tang mangas ta mangar tang mangar nam ta jo menga haban yang morwe tang mangas ta manga kapor ka ba hapet ri ulat haj usko bula ailut daga siderhem la ailut nama kata kadang kapor ka bang hap ban skop khu badai ban shong jat haj ujisu habau song haj kipai ba kia bor ru het daka liang sembilan OM labiang kato kadai kapor kabatan kambangan song thai bangan res omla ban syukran sekali omla ban ikai sekali omla ban penkhia omla ban le sile kamba ru la kadawa taba ngadon kamban song ngadon kam ban res kenang ba kata ka passion ke disirhem kabadon nam ta kajing im na ban ta kajing trei kabatan nam ta kang wajau belai kan om chano kan om lipno na ka jingim kitan pat balong marhang pong na kata ka jingim ki bam dan kanu ka jing thrang bal airu na ka banta jong bele kala balong ba ngilong kustan ngi puli kot ba ngi wan jeseng na ka por sa ka por ngilalom sibun ke jingtip nakabangi puli kot ba nakabangi osngau na ke jingkren ya tin ke jong belai tamba kakut no hangipat ngim lei ya kata ngim ya samle mi kata gue pat ngim ai ke jing syakri ngim bersang bantrei ya kakam kabalong ke jing gerhu ya kiwe pat ngim long ngim dan ka jing trang ban long kajing harap banyak snok tilem banyak shim bentalem kataru kamut bakam dan kapassion kamdon kajing shirhem ban syakri kalau badai tambah kadan kapor bagian dong to ipor basong that kinda kata kadek babha kata kadek belungkam hanre banganum lay banganum dan kendat ru ka passion kendat ru jing i basir ham you play kata ti kalong ka bama kan poi ka por ka ba kan du sundan kan dam sundan wat i kleding ibarit ru ibala bandon ha ka jingim tikum nongin le ba kan ka jingim bang kerja sekri kadam no siliang ngau mene ka jubab kolong ngitan kam banten biang iya ka jing tho ngitan kam bandon ka balance kita tor ki ong bu brio un kot un khia utan kam ya ka balance diet ka jing bam ka biang ka balong balance ka jing bam ka balance diet bat nak banta bangin dan ke jing khia ka jing long ka ba ka jaman simru ka don kam bandon kan ka balance ha ka pendep yang kam bagding syakri jongi ka bale than ka balong ovoi ko nuru kala ban pendu no ya ka jing rem kala bonon ka jing that jing rem ka pan hap san jan ka bangim bang su ban syakri lane ka boy song klik ti klam syakri ru syaitan unyo ban penukam nama an ideal mind ong wei no tho kade kajakate ka kharkhana ka jong syaitan bun trei bun te lakam ya ka jem jogitu ki basu shong kliti kumta ngino kam ban syakri ublai ngidi ban kapor ban money ublai ngidi ban kapor ban yaslok para bangit ngidi ban kapor kabajajar ban pelut ublai hakajing tuai hakajing puson ngide bandon kapor haka bangin syakri ya ublai banyak shim mentah kabalang hanu do kejaka haru mentah kabalang ka bu yangi ngide bandon kam iki ublai ula a yangi nam ta balong kejenggerhu ya kiwai pat manu ublai kalat ngide ban ya share ya ka gospel doji imbat ki para briu bat ki perlok porjor dak ki ktin la don kam dak ka jing im ka jungi kham tam baka de ban ka por ka ba ngin shok thai chu
kenang berkata kajing syakri boleh ulah hot kata kajing terhem kebetulan kan numlip no na kajing im kajongi kabar kajing bamdan kata kajing berjalan ke passion kalau balong namar bangim pendon kam hok ya kisap kita len ko boleh ulai ya kasap kata len hawai pa uwai ubriu uba kajing temu ko boleh kabu ai ko bangim pendon kami ta kisap kita len nak bantah balong kajing kerhu ya ka kam kajing kerhu ya para briu hagani ka percaya ladangim pendon kam ya kisap kita len boleh ulai kata kajing syirham ka passion kala banja na kajing bujongi iwe betul saus po ko ong uwe baro kat kumbau la pediang ya kajing ai kum takan unsam ya kata perokhi kum ki soldar babha kajing ai babuncat kajing blai na kajing blai ai open cup ha kajing im kajongi ini banyak sam perlok hikum kisarobah kamut ki batri hok ki bashri hok ki pendon kam hok ya kau boleh ulai balong kajing kerhu ya ki weipat kalau ngajing sya ko bala thok tin boleh wa ki sap kita len uai ya kajing la ya tip ya kajing nang ha wei po wei ubriu uba boleh ulat hau ubadon ha kani ke bertai bat ya ni kajing ai ublei syap ai tang bakan long kajing kerhu ya utau bo yo pediang hari balong kajing kerhu ya kiwe pat banyak sam perlok kumba ngila pulih mentah kemudian kalau beli ai yang ngani pendon kam nak mentah jauh pi ada beli ai ya pi pendon kam da bakan long kajing kerhu yang ngia sam kamu beli ai ngakamut bakan long kajing kerhu tang yang bangan mentoy manga hari ban mentoy ki bai pat la tho kom ta ka bible kam de kajing ai ban mentoy shimet ban long kajing kerhu ki bai kan long mar ke liang ha kajing syakri ha ka balang wa ha kajing syakri ha ke mlang salang ru kadai ban long kumta kajing kali kolong kum ngapon kam yaki sap len go boleh ulai kam no ngantip ru kai ka sap kata len go boleh ulai tentang kibri kili dan ki bakli ko samla yang ala khamslam kam no ngantip go boleh ulai sap yo ngamtip tadu mentau boleh ulai sap yo boleh ulai talen ayu kai ka bangan ngamtip te kai bang penon kam nak benta kajing syakri ngamtip kidon ki basuk bantip kidon ki ben kasap le si ban ruai kadi kasap boleh ulai kasap ngatip ngadan kani kasap tang bayar habang ngatip dia kata kasap ru ngapun kam hok dia kasap bakan long kajing kerhu ndak benta ki wepat tang ban kamai ha ka pertai kita sima ke kasap lain usah ke ruai tang bah bakan kam dia kata hoi bat entertain pa brio handai na munta ban kamai spa belada kalong ta kam ta kidi ki brio kiba sosi tang kidi ki brio kiba dan jing suk ha kajing sibon haba interview ya kum kita kim dan jing suk namar katu ko bakile kalong selfish henry ba pendon kam banong kajing kerhu ki we klam da khamil ti banyo man to ye uta tu dab da kajing men udap da kajing suk namar pendon kam hok ya kasap kau boleh ulai ti kum nong intip dan kejubab le se ka formula bang to phil le kum ta pensatif kamada bang kolong ta kum di kum ba ong tin joble ngi hab ban duai bo ble un pen pau un pen i kasap ka ba kum no ngendang kalanti ka ba kum no ka bangin jit ka bangin yai ka ba kum kamun ko joble ngi pule jeremaya arhum dai khatwe ka khot ka bangin tip lang borok ong ble ong ngadan ka jit fu na ka banta jong phi kaji temu jong kajing suk bagaji keremen nak benta ke bangsawan entah i saya lai por ong ladap hiduai hanga wong anda pen i ya pi kelenti ngan ong kani kade ka kelenti kani kade kasap ngai pi shim ni kani ya nang ni lekum ni ni puli i saya lai po aku we nang ta upol ong beli wai kasap bani kai kasap ban duai kasap itu khana kasap ban
ban ya thu lupa kasap jongi syakri babun nangta ngipuli kasih ka kitab Exodus nong kabalai bulai uang bulai ai kasap ya kibada bikin tray jajin tray barok saya halah ka jong kasap kiban tray mahal kiban tray ding kiban tray kanar bulai ai ya kasap bat bangin tip bi kita kasap bangin tip bulai udah ditumbu yu ngihab ban duai bar bangi duai daka donut boro namang kita ka passion bagi wa ban syakri ngakwa tu tai ban syakri ado gaji serang kai ka pangala ban le ko try ya kum kata jin bai ulai on jubab bahkan ikam dei ta ka syakri ka balang andre berhakam ka jau bangi tray ru ha ka nek berthai pitip nak berthai dan sibun ki beriu ki ba ki batray ki kam ki jam tambah kim tray kadung ka sap katlan ka beli ulai katali ka don ba ka ni berthai bangim kisukan rup lakan rup kat bayo ha ka ni berthai ka ba kerdo kam ka ba kerdo jam madan sibun ke pas engineer ki habi kai school ni ki ba pas da ka tu ka kam ki hab tai kan nomor ba om don kam sus leis ye ki khun samla jongi ha kari je beriu ki ba haban le kam ta la namar la da om yo ban tray kam ka bo beliu la ban kup ka sap teng ka du no ka tu ka passion ka je surham su ita marba ngali puli ka ni haban le ka ni wa su tray ka sulong ka long temporary teng ka sa temporary ki house nem ban ter ka jing tray ka ba hamdan passion ka umdan ka jing ham bar kum kata kam de kam ka ba pen mi so ru ka ba si so su tray tang ban pendep ya ka kamram kamdan ka jing eat kamdan ka passion ha kata ko bagi tray baka dau teng kala ban long balik ke long ta kalau bangi ngim simpan no blay bal dangi pan ru ngim simpan ya ka badai uji sut wang tu pan on sa api tu wat te pen sasem tu tit tu suble na ba baro ba pan upiang bad ba wat usem badu batit upli matias nyu fra iwe ko nyu ko kum ba ubele ula sam hawai buwe kum tau trai ula khot iwe buwe kum taru tu ai boniad ni sha ka bebel ko kum ta kum ba ubele ula ai ka sap ko telan kum ta ngade ban pelut iki sngi jong ka ji im jong kum ta ngade ban yad ya ka ji im ko jongi la da kam long kum ta di nemar bagi ban ngatip baran sibon hak balang ki ko ki bam juwat ya ka mon ki balehi ki bawat hi kibang aduai mentang aku ajubab nak sibit aku ajubab nak lasai ngamdan gajing yaisha ngas ong baka formula beri ai kedai ke masuk batowat pensasem tu tit atau pan on sai tu wat pensasem tu tit on sa beli kata di formula ke beli ai tambah kadi benar ka passion hata jin duairu ka ba mi na do ka do nur ka benar gajing ka benar ka nunu cara tien bo beli on ai namar uba pan upediang bawat on syam iu batit baru beli jongi beli ubatip ya kabagi pan uang lada pi ki kpa perthai pinda puli ka ju matias nyau pra pinda puli kendai ong ki kpa je perthai ru kitip ba ba khon upan dau do kha u kpa perthai unum ai du besen yu khon te kat no tang kpa jeng pi ba beneng u beli labu bangin im ngin khi perthai ngal ong kadung ki sap klen beli ula ai ya ban roi ban tip ubeli nu pen i kelenti ba bagi panun ai tambah kapor ke de ke jong beli lada borok ngila ban penlut je ke jongi ban trai kat kung ki sap ten pulai kan long ka jingger khu ki bolong ubeli u ai bolong ka jingger khu ki pan ba je ki jong kang ke jongi beli latip ha bang syakri te ya ka bam ka di ka kop se ubeli pen kuslai le kata ke pe ki sembeneng pe ki sentiu ngalatip berkuslai ban penbiang ya kijong kam kijong pi kajing sha kalong ruba lesil de kren pang kasap katan nginum la ban yo ya kanu kajing trai kabala banukam 6% ya kisap kitlen ki bau blai ula ai yangi ya segala penong bu blai
kwa bagi penlut ya kapor ni tang hakam ka bangi ngitre ai ki wei di kisap nadi bagi penlut kam na ka benta balong ka jingker khu ya kabalang ka jau dagi penlut kam tak ki bakan japar sai ka jingker khu kanum long ya ka hima ka jau beli ko ba pin pun kamru igini sap dan jongi nam ta jing syakri ya dan beli khot bagian ahis 4% nam ta syakri ka balang habo beli khot kum ta ya pandebok ya kata beli ai ko sap dan bagian pen kam ki jing tre jong jim ni tre hok kum ta tangpa kadi bonton ka ru ka por ka jing i ka ji serham ban penduduk kami tadi sab nak kata baca kri ya ublay kabalai teng kani ka jing raham ka ji ka barham ublay ka du nak ka jing ka jongi ka dau ka ban long ka jing mamla ban maap ya ki bapen mong ne ki bapen sosi yangi namar ngimla ban laj na kita kiji syam kiji genduk kum kita kiji im ko jongiru kiji ya kaja ki konflik kiji ya pherjing mot teng ki penduk no ya katu kiji ka passion ka badan ha kiji im ka jongi kala ben long ba hubriu mar segeri thia ma step usu komen kalong kasri ka ba kasri ka sutnat kasri ba komen ono la khiena jing thia antala benbiang na sudong la de kapor ban net sikam ki jam on shon mi ne yeng kadan ka jing ya pher jimut kadan ka jing ya kaja kadan ka jing ya prat ktien le se habdeng jong ulok ba kalok habdeng jong kalok ulok ne habdeng jong ukhun ba kimi pa ni shipara hang tu ka jing men tu excitement tu ka passion ka badan ka jing susnat hang tu hilong ba the chan la baro kado kadam no phimi na yeng shu da ju sunat lami da ka jing phoi lami da ka jing wit lami da ka jing dom kene ka jing dom ki ka ja ki pendu no ya ka jing hem jo ka musiem ka jing hem jo ka jing i ban mani ban chakri baju blay labdan na pedeng jongi ki ba ngidan hak yeng ki sem jongi na haki jakature ki jongi haki ba ka jing ya pher jing mut ke jing ya prak tien kalong man kapor kalaban long man kasni bat nata dau kam don shu kano ka passion ha ka jing dei bat ka jing tre kam ka jam ha jing dei ka bate ya kalong yeng lo sem bat ka jing sakri yu blai le ka long panel along jiru don shu ka jing duai don shu ka jing puli ki yu jo blai don shu kala do ma balai ba kam na ka jing su kadan ka conflict kadan ka jing ya pher jing mut kadon ka jing ya dom ka jing bitar kita ki penduk ki pendam sundan ya ka jing sherhem ka jing i ka bala mundan ya ka yeng ka sem ya ki de khot jong le sem but ya ublay ru kini psychologist ki omodan lightly ki ba ki ba ja ki ba kini ki ba pendap yo brio ubade banyak leng ba jong kum kita ki por mo ki je kaja ni ki je pherimut ni ki je pherimut hapdeng jong ki je de ke ban kong ka de ka resentment ka je isi ka je bang kwa sha banyak kren ka jing dom ka jing bitar ka bang kwa sha banyak kren kwa sha batang ban pet khamat ru nang ta ka ba ar ka de ka jing dom ka ji bitar ni ka jing shun thomlo to sing ka ba mla shu ban ma ba da khati joble ong balada ni de ban penduk pendam yak bekum kata ka jing long ka jing dom ka jing bitar ka jing isi yano bat ban rapat ya ka jing rahem jo ka jing it ka de bandon ka jing map la ramdon ka jing map la daum la ban map
nginum yo sho lo nuru ya ka jing ba shir hem la ka long halaye la sem bat yo ble ni puli markos karu ya sa uji suwong ha phe yang kerpat ru ban duai tu map la da phi bat so si ya noi nuru tu map bo khpa jong phi ba beneng on map ye phi ye kering kang jong phi hari la da phi phin map tiu khpa jong phi ba beneng ru no map ye kering kang jong phi oh jisul da phi kwa la da bu de khtien ban yo ya ka jing suk ba du blei ba ki para brio hab ban map shwa de phi kwa ban wa hajan jonga ban o ban duai hanga begini ke ibro kenja map shwa la da phi la pen skosi yano map shwa ngala pait la kham slam ka opera Winfrey show Shapang kitu kibri bahasa abuse kamtam nagi dekhot jong kono yelong sem kiba pendu ya ka yeng sem ya ka jing suk ya ka jikemen leni kata ka passion ka bari ka yeng sem don sem kata kiyeng kiba laya shong la jong namar ba ka don ka abuse ka jing le jubor ka bari post nem ka ba kimnut ma pla anda ki pla da kala pau shi berthai tu ki baja ti hakata ka jing interview utan we bishop ti dijek subadan hakata ke interview ti bishop ruong degini hiju gentien mundan ka we kala ka bala aban banwara ba jing suk je kemen ka bala aban penduk pendam ya kata ya ka jing dom ya ka jing shun jing si light na ka jing map but sibun ke mi hab jing mut kata ya kumnongan map yo ni ubale bamde nga kumnongan map yo ni ubakreng den ko yo ni ubaktakti nga yo ni ubale ben nga uni ubale bi jadi nga kumnongan map mla siban map kata bu kam simkut dai dek tin mar hak partai hi mla ba map kumnongan map su katu la le riu ji su tuang ka khmat mde ka khmat namar ka banyak wong la thap silian ki ben sha silian ye ki ba shu ni pi duai nam ta ki ba ben ni pi la da kam dan kum kata ka attitude jong ka jing map onam la ban resolve ki jing ye ki conflicts ye ki jing ka ja ye jing perjimut ye ki jing shun ye ki jing si ya ka jing dom badu blai kwa bangin im kumta ukwa bangin long kibrio ki ba koloi ban map ba kibrio ki ba don ya ka jing ham jung man sim ban i bat ban ma kumba ma u ru la i bat ura map lada nimle kumta kan pen yap no kan pen lip no ya ka jing ham ha ka jing im ka jongi ong bosor Rick Warren hakadin pareng if you do not then if you don't, then that unforgiveness is going to kill the passion in your entire lifetime. If you do not, then the resentment that you have for that person is controlling your passion, and by that is controlling your life. So you forgive and you let it go. That's how you resolve the conflict in your heart. Kemudian dangim dang kacing mapu, kata kacing mapu kan penyap, kan penyap no ia kacing sherhem. Kabadon ka jing im ka jongi nam ta ka jing im barau phat ka lifetime la dangim la ban map ka jing dom ka jibitar ka dikata ba control ya ka jing jongi bat la da kata ka control jing jongi ka mamut nginem yo jing suk no ha ka jing im jongi ha ka man sim jongi ha ka dono jongi Hamdan ka jing map kamdan ru ka passion kamdan ru ka jing raham bal shakri yaw blay baban iid yaw blay ka basaw bal bahadu ka jim kamdan jing thamu ka jing i ba raham ka du no na ka jing im ka jongi namar ba ka jing im kamdan jing thamu kamdan purpose
Kita sibuk kepada kebaim makan persai ki bam unda sotho tiga nak ka purpose ka jing semu jong kan ni ka jing im. Ba bam sotho ya ka jing semu jong ka jing beri uthat ban khi na ka jing thiaru balai kan khi. Balai kan lek mta balai kan tre mta kam dan chimbut kan ni ka jing im. Kam don jing tho kan ni ka jing im. Bukum kita ki beri ki basu im be ha ka bathnum haka bakhanyum iki baro ki baja saudong jongki namar bahala ka jigim kamdon ka jing thmu bahabam dan jing thmu kemu kata ka jing shirham ka jing it ka barham ka passion ru kamdon jaka kam yo jaka namar ka jing thmu jo ka jigim ba ka jing shirham banim ki yad rengkat bagai jing thmu ko boleh udon kami bulan sibon ki jingkular ke jong belai. Ya ke jingkular bu undon rengkat, ya ke jingkular bu open seiso, ya ke jingim, ya ke jingkular bu ayengi, ya dim ke bakar hai, ya ke jingkular ban ayengi, ya ke beneng, ya ke bam jukut dan sibon ke jingkular. Ti ubriu barok. Udah benar kajing semua namar ngapuli kuat baklah thok lupa ti yang kajing semua boleh dalam tak kajing em om dan ubri bat em klaim nak kajing semua namar kajing semua kal dan lupa lah thok lupa ti kajing boleh batang kepala thok ni kalabiang bangin dokumen ban kem step ban em namar ba kajing em kadon jing semua kristal bakwa ban poi peneng uba nama utip balakular ban poi syata ubas ubatip bu belai on kerhu kat kum kajing trai kajongi kum taun ainong kum ba phibet kum taun ot ubas uthu kata udi ubri ubas uthu yang semua ju belai us ubang ban khi men step na kajing sia kadang kapasan kadang cerita namar bangatip baldang trai kalau belum ngatrai bela kalau belum ngasutrai kentaru tang bakum bangapet belai ainong yang nang ta ngarhem ban syakri ublei mangatip baba ngasyakri ublei nga it ngakit kam yang ikam juga balang nang ta ngalong jing syaj bertai ngan yo ya kebanong ke bakrau tam berkata kalong ke beneng nama kata ban ong baum dan kejik temu kajik im kalong babaklah namar mangi bagai kata kiba pulih ke ya ke bible ngidon kajing semua kamu boleh ulabu lupa nak kata jungi bangin tip ya kata bat ba ngin imru kumta boleh kuat yang ia kapalang borok kibatan bangin kini kajing it kibarham kapassion ya boleh kajing it ndak kata duduk ndak kata sim ndak kata jengmut ndak kabor borok bangin penpau ya kata lagi keluar bon pau ki be slow bagi persai kham tam ngidi pau kat nong ij yo play ngamla ba sui jak ba jar jar ba super siau ka ij yo play kwa bagi dapan pau bagi dapat bagi ij yu dah gaji syarham kumba ma uru laban pau habu ai habu pha lo jo khon bala khamre jumu u Jesus Christ beliau nyarap yang apa bangin penraham nginyai penraham ya ni compassion ya ke jing it ka barham ya utrai u ble jongi ngin yet ya di yo ka jing jing kamdon ka balance ngin yet ya di yo ba ngim sim pendon kami kisap teng boleh ulah ai ngin yet ya di yo ngibat sosi ne yun ki jing sosi ki jing ka jing shun ka jing dom ka jing bitar ka don ne nengis ngo kumbaje kam dan jing semua kini borok kedua dia snok baka jing trai ke jang paman ha ka jing munjungi ki bangai ublei tu kwa bangin dong ka jing e ke basyarham bangin pen pau ya kata balda borok ha balang ngisu bumta kini ka yeng ke jang ublei kan tak dalam tunah ki bre ki ban syakri ki ban yakit ki ban yapa ki ban ki sakhi Jesus Christ ha ka jing ka ba ka ni persai tu belum kerhu ya ka ni ke di slok na tak buruk jauh amen
beli kerhu ya kan ijing mani ke jongi ai ku beli bahimon mitri bamon di balai lamingi beli ting beli bejing tuai in masan malia i balai tuai petang ijing ais kamu jong beli ya ke worship team ke bala penreham sekuri ke jongi beli ya organis bajin lam jing wairu ki badan mentah hari sekuri jong beli kerhu pi ya sekuri kodor ke jong pi ngin penwai no ke jing mani jing beli bagi ruai ke ruai ke ba aspa arufra ke jing ruai ke ba lais pa arufra lais pa arufra de hibat ia ke barem ke jing ruai ke ba lais pa arfun rio lais pa arufra lais pa arfun rio bahadien jong ke jing ruai yang ke pa di Reverend L. Lingscore bin boleh kot jing tuai bin pelat wai lais par fra lais wa pun rio menga eat ko try jisu tang ban eat ngalabang ngakham eat jemi ko konrat banya persai berolang ha ka donut ka khti jong me kala turai lais pa arufra Minga iit ku tra Jisu tang ban iit ngalabang ngakam iit ya miku kenrat ban ya perthei barolang hakadonut kakti jong mi kalatrei kakti jong mi kalatrei habuneng ni hakakendo om don shen riati bantrei hakamen sim ban pentemai tangki shen riati ublei kalong ten rai kalong ten rai balatung da ublehi balatung da ublehi kalong ding bla me habuneng kalahya syaka perthei ding bantang kapop kadonut hadu bandalut kantrei kamlip junom kat basa ubleikane kat basa ubleikane kamen simbah julong sudah kasako maklem dawai ban pensungam shem dalele lat kajing it krau try tang uji su uban penkudang yang uban penkudang yang
ne pat kotra bi ni ai ngu ime ba mela sha so bhai ni me ni ki kum ni ski ngo jong me ki khon mat shakri jong me ban ai ngu ime ba mela la mengi ling ban ji man ta jong ki po pher kur khun ki jing ruai ki jing duai ban khobor ngi sngo na khting ga jong me kin yo chaka haka jing im ga jangi kham tam rap ngi ring ban ga khobor ngi nang lam nang yai pen rhem yala ka jong ka man siam bat ka jing et white ko try mi i ba hateng ni atlot ni adona ba bon ki lang im ka jangi ba to na ye tre re khti blai ka jong me ba mun sem ko jong yo chaka jing im ka jangi nang ye im ski ban shakri ba mle man khu ka jong me koi pastor jongi ru kum jo ek ching shakri blai ka jong i ki ching kit ka bai de ban kit na manta ki banta ko pher aga ching shakri ye me ha ka balang kum jo ru ha ki bai pat ki bor balang kur khu nang pun kam ru i kur khu ru i yang ka sam jong i ru hi bor ko wei bat palai ru ngi i wei pi wei ha na ka por kum ne musmi na gi yang ka jong me ka chikur khu kan sai ki jong me mangi pan kerteng ke jong u Jesus Christ batu arjai ke jong Jesus Christ ke jing batu play pa ke sel musim pa khoi kini nebot pat ngi iwe pi iwe lem ke bangai ke wer shakri ke jong me kala slak prathe dalam tata bom syukur hi amen